Professor Sumar bin Umdor, Shimti Biang kam Pro Vice Chancellor ke Shillong Campus jong North Eastern Hill University. Kemudian syukudo bo Professor Sumar bin ula eno igre ke kam khatsan tarik no pra ajopsan bak sawar jala kala kentu yu bu Shimti Biang nama ke cingsa asat ke kampanya haga university nama ke cingbam dan Professor Prabha Shankar Shukla Vice Chancellor. U Professor Sumar bin ula pentem badang sian ula kendu yu konrad ke sangma menteri rang bak jala wat kumcu yu ba lakamen remboi menteri ketat puli ibla kuntu yu ban Shimti Biang ya kam Pro Vice Chancellor. Kumapi pada kitip ho benai Jun arjar apusau na Shimti ka kam jong ka Pro Vice Chancellor jong Shillong Campus. Barakutu kopor lapha enga ban penyat ka university ha jing bomdon jong u Vice Chancellor. Bat ai bor berit jonga ngala persang kat bala ban penyat ka university. Namar fi kalong ni ba habudon Vice Chancellor ka bor ka don hu. Ndai hakani ka jinglong bat ka jong ka nihu menta kolong boro ka jingkit klik ka don hanga ndai hawai dai bat ka bor ngam dat kenapa kam dalong clear kam dalong kam da syai ka ka bor ka bangadon bat kumta da ka jing sutu ka jongar ka bor kat kum ka jing sutu jongar da jing persang ka berit dan kat bat ki officers bat ki dean jong ki school ngina penya di ka university ndai ngi sutu ba pi kam julong ha ka history jong ka nu ka university hari India ba Vice Chancellor unum don napo ka main campus daki phau banai mentale di kisnam pat kumta ka sem jing e wai ni kinong penyat mar ngim so tho kamnu ban le dan ki decision dan ki rai ki bahe ki bangi ngim la man sem dalade no te kumta kani kawan ra ba jing e kum u Pro Vice Chancellor ngila nam ta ki staff nam ta ki jongi kinong kai jongi ngila le ka pala nam ta ki promotion jong nam ta ki departmental promotion committee jong bangin penbet khnam kin yo ki promotion Henry ban ai bat kita ki promotion kadai tang ka EC Executive Council ka bala ti kumta namar bangimla ban pendep kita kawan ra ro kani kajing mo thnum kajing sungsi ke na kilang jongki seng apok ni hu ong gimla ban pendep lu ki kam ti hapang apet lu dikini baro na sungthu ba kanumlong hi ban chu ya kam ni fi ning kong por ngasim ti hu jun ka jing sungthu kolong ba hadin Arlai panai le se sau panai UBC unsa mi no Professor Shukla unsa yo sewai se university kata di ke jing ui ke jungi nrei habang apa hadu panai December ba kamlong umta ba ngalas thu ba kani kam syai kani ke jing penyat ngalasim karai ba kalade nga ba ngan i no om mang kwa pan kanran na kani kakam namar ngastu ba hakabalong himantala ngam don manga ka e bala dam don PVC ka e ban penyat kakam nrei nga mi no daka ni ka jing suthu ba larang adon la sale singi larang mi kibri kino ha ba phimdon ka bor balai phi song pat hang to balai phi song suki ti ta di jing thung jonga ba daka bang mi kanora kani ka jing ya karen hapok sarkar keme sarkar jela bakinya perkhat lang kumno bangila an penbet ikani ki kundrum kundram ki badan nehu Tinggi dia ki kendiat tayo balada bagan kalian ke sarkar kala direct je phi balai ban Shimti Biang ku BVC hatu pila Shimti Biang bat balai phi Shimti Biang ini ke suki pada lada phi ong ba kata ka bor ka kalong ka khamdun phimla don bor lo ang kolong ni phi kumanga ong phi ya ka ba dei ka bor kumu PVC ngamong mangamdan ka bor rei kamlong clear kam sha kalanti kam sha namar balai haka ni ka act jong ni hu ko ong mahaba UVC umla menteri kam PVC rin menteri kam but PVC rin arung ki PVC no tama barbar haba ko ma fi tespur haba deban Shimti full ya kam ka deban dan ru ka jing kum kam ti bor pin kup bor ka nyani ma ka julong tang imla ar ban shim la de ti kadan kadi ka jing bam su thu ban nak tara ko ma ong fi ka jing bam khoj ka jing bam shai ngala resign re bang resign ngala ngilai i basi sen resign nga ulawan senior professor ban Shimti si sngi to ngala kamen namar ngong tom le se kaneri ke lenti namar la joong ba PVC la dom la ban trekam mo ngin tung senior professor undan ka buar khambon ban trekam nei i ba kata kham long kam bat ngi i ru ba wat kata ka PVC ka ba kham bala tung swai nga natura kar kamwan sene ban Shimti ka kam UVC ru kamwan ban Shimti kam te kam tala deki benai ka kam ma deki phosngi kan jin ka masib nai tam ka kam kala su sange ban ngar ngala la sim shuti ngala lech chabar jela nam ta ki jingdon kam ju ka yeng sam te hab kalong mum ta ba ki seng pat na nehu ki lech ut chaka
state government mo kilik kundu governor kani kala pelong pat yanga ngar ngalai kendu apa ngawan phai ngap kendu yu honorable chief minister kumjur yu education minister but ngilai keren but hang tu kila don kajing kumalami statement ng education minister balada phim join larangam join tamut kakam kajam kala ka khata lot kamar bale haktu ki shipnai ka result jungki phd khamla ban declare ka result jungki exam jungki undergraduate postgraduate khamla ban declare ki bon ki kam ki sakut jungki staff ki badan kam medical attention kala sakut to parokhat i kala sakut pi ka kam apo ka university te dei nakni kadaw haba ngila yo jeng keren bat ka sarkar jila ngila sungthu kila kerpat kila keren ngila pha nga ki ongba ngin se shimti kani bat ka sarkar kami bat phi ka bha phi join nam ta ka jing bha jung ka university phi jing e kalong ba nga ngadei nang ni na ka jala magle ngari khasi bon ki khna pule di na jala magle te lada ka kta ki khna jungi kta staff jungi ngamla mun chu song hi man chu pen e manong em ngam tre ban join namar nga su thu ba habo sibnai la persang na moi kalat mi kalat te kadang ka jing khle nga kabaan nala de bikundu state government kasantrik u January ngalayo man haktu kasni ngala pha nga ngalayo sithi bangala riban le Delhi ka khat khandai tarik jong banai January ban attend ka meeting ha ministry bar hang turu la khot nga bala pha nga kila pha beng tu por ki ong ba pet ka resignation jong phi wat phila phim tre ban join phila resign handai kamdan pat koi kalat namar ko pi mentang imla ban lei bat ka kam kala sa lut pat phidi ban sim ni ka jingket khle nam ta university jong pi ka de university jong pi ngala ai la arfus nem tam ngala dan ka university te wat langam hun ban sim ti beng ka ni namar yanga ka ngadi tang nong hikai kani ka post bbc kam de ke ba khraw nga kwa hi ban let beng si jing hikai rei haba kalanti kam don pat ka kta bai ki student ki staff jonga amdei tang student ni hu kan kta ro ki la da play ki college menta kan kta wat ki affiliated college nyupo hajar mo ong mo education minister tingamla kum u mo briwa dan kan jing kle ban chu e kum tu te wala ngam hun ngan ong hok phi andai ngam man se nam ta ka jing bha jong ka puli puti ka jala ka jungi ngan hapsim ye kan jing kle Ti hadu kan no try kan kata la kalong ka jing kedum ka jong ka tanya sa kumni ya kan ihu phi kan ni ta ka dei ka jing kli ka badai palat pa phi kli namar ba kan hu ngiran har ko ma sankhotli ki programs ki department mo kidan hadu ko ma san hajar mut ki khna ki bapuli hani hu ko man ru 4000 tam ki bapuli haki affiliated college ta ko mot lara kan hu ka ni klumar hani hu ka klumar lut ka kini ki programs po ka university mo ki departments ka jing penyat jung ki but ka klumaru affiliated college mentangi ngin rum sakani ka bang yong ka 4th year jong ka FYUP 4-year undergraduate program hang turu bon ki thmai ki bangi hapan puntulun penyat ti habakam ka leadership ka jing ma habo visi umdan post station but kam khot kam shai ka jing penyat jong university ka ktalut yaki academic programs ka kta ka development jong university mentangan ong phi ko mangaju ong ni sa ot sa 4% na ka recurring grant ng non salary item grant ka ban penyat ka university ti kataru ka sa kta na du last year ni sa khate katangi kami opisangi hadu 4% ni sa khate kani ka kta ba yangi nomor ba kani jing kunum karam ka warra bon ki ba penthut ki jing penyat jong university ti kumta haba ka kamdan na kata ka effective leadership ka jing penyat ka syai ka university ka kta ka puli puthi ka kta ka affiliated college ka kta yaki khna ki ban sapu ki ban wan mentabur ki khna ki ladu ka confidence kata ka jing syania hapa ka university mani kunum kan palat ti kumta ka dan kani ka jing kta kamdei tang ki yaki nong ni hu yaki nong ni kai bet ki nong puli kan hu ka kta yaki affiliated college ko mo ngai phi ka kta ya ka jelai ka jingi nomor pitep han hu hi meglea kan hu gre ka university ka ba ki nong puli ki bon mahang ne ki bai bina pet ki universities ki private kan no ya kindan te kumta karan kam yangi kan ba nginya pakhat ba kumno banginya penbet ya kani kunum kodram ko ka university tingi suhu pa ka tem jong ni provisi ru o jong ka tem jong visi ru kan de hadu Julai kan te kai ban jabat da subo la da ka ministry ka extend ya kan ka katar ko jing kli ka badai ba namar ba
kuma piong katam jungu kadang dot sonri benai di kepor kepadang jalan ma kamdei kebatang si benai benai bat kuma piong lada yo extension li takkan kelumar susu te kum tanga kajing kerpa chunga lembaga channel kajing pi kalong ba kani ka kam hani hu kamdei su kajing kenuk maram tang hapo hieng asam ba om dei benwan na bar kani ngili ki nong tre ni hu ngidi ki nong tre nong sakri mo ka university ka dei jong ka community jong ka imlang salang but ngajuyat serum sene ngaju aingu ikbrio nomor kena kendu inga ki ongba niju doi nam ta ke university ka tar re ke berengkam nomor ba teng ham pi I ke jing kontrom university film sung thu su kumnu ban penya ngan ong hok pi ki ba ya ngap ngai la dia ngasu doi bat miet per step ngapa ke yang jong ngi doi miet per step nomor ngi thu ba teng da ke jing perkhat bri mla su ban thu kumnu ban pembet ikni la sis nam tam men ta ke su longgop ni te kata ka ke jing kerpat ba om tang bakani kam desu ka kam tang si hapo nehu bong tang kam yeng nehu kani de kam joke emlang salang ka ta pala ke emlang salang pi ngawan ke yeng beduk ni de ki bri ki ba bon ki kumanga ni lada kam dan kan nehu kan dan kani ka position mentah de dei jing dan kan nehu bangila ban pha ki khon kiti ban pendap ki post graduation ki PhD te haba ka tran kan nehu mun kini ki banwan ki future ki banwan kinum yo ki lawai patang banwan kinum yo kalat kumanga ngayo de nang lembaga university bang yo lat ban long nong hikai menta ban long provinsi te habangang la yo kani kalat kadan kajing thang jonga ba kiwei ki di ban yo kani kalat ba kani university nak tagrau kajing kerpat ka jonga kalong ba ikipat ba kan mau lam mingi kajing duai bat ya dan kam men lum lang menta kum ka im lang salang begini perkhat komnu ban pendek komnu begini pendek kajing kani kajing kunung keram ke university bat bagila ban pendek no ban pen ya yang sakata ka glorious day jong ke university kanehu nganong pi hadu mentaru kinong hikai department kidai ki piang palat ban yan nujor ki wei university ru bat ngidan kam stang ban ni penbet kani ka kondum kanam khang bangila ban kentiu biang ka nam jong kanehu chaka ba ka julong ki por memcha Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.